Hello viewers, yero utrai. Saya simpat apa yang sobai fi haga kerteng ke batiang tam jeng Jesus Kristus no penim. Tiga jingkran ka bangam aim ta ka dai syapang ka do nut jengi. Fi kumno ba pin recap ani kumno bangin recap ya do nut ba hindan ka ta ka jingim ka ba seiso. Fi balai ka dan kambha fi ka jingim jongi ngadong fi la da fi kwa ka jingim ka ba seiso no fi. Kasdang amna sabar amna ki jing dan jing em jong perthai amna ki jing start jong fi rong fi jing start perthai ni ai ne ki spa ba fidan rei kasdang bet nang ni na ka do nut fi ti shwa ba ngan ya chakmat balengi melet nga naka kitab proverb kal nong ka basau khat bar pulai fi ka bible ka dai ka wai ka kat ka mo ka jing tho ka ba khut ka ba don ni ki ai ngong fi ki ba ki wei ki kat ki mla ban ai ka jing start science na ka ai mo jing start ki mla ban ai ki la ban ho menta ngam ong bangim dan kam ya science ka la ban shna mo da fidan ka jing start science fi la ban shna ki tiar fi la ban repair ki ai mo fi la ban thau thma ki ai rei fi habang ya dei bat ki briu ka science ka long a limited ni kalau khandit tang syapang badai bat ki material things nani baki dai gi bakan jado ma right habaya dai bat kaman sim ni haktin parang metaphysical lane beyond the physical ni sha khampalat ban ya kadai badai ya kan ka bakan jado pingim em tang ni ka do ring em ro bakan jam sim ti ngidan ka do nut ma ngidan kaman sim bat lada kan ni chapo kam syong suk kam nan jing suk kam nan ka jing khia an ong fi le no ai ka jing em ka badan bat ka badai tang ka do fin lap ya ta fin dan ka jing suk fin dan ka jing sai so itong ini lek bangana ke proba saw ar pulai kong kum ni pe ktin jong blai nok tho wong ni wong to recap yala ka do nut da ka basumar naba naka kiwan ki jingmi ka jing em ban in Bible parang ko ang guard your heart with all diligence for out of it is the issue of life. Pi yong way naka kiwan ki jingmi ka jingim. Pi la ibun man tagi boros pa anong fi ki biang ka dari kimdan ka jing sok ka mutsi. Ran ka jingele ka dan tangkam dan ka jing sok kam dan ka jing keman anong fi ki khuslai ka ina marblay kim shimla recap ya do no. Pi but ngani ka tu fi gospel Matthias kal nong ka bakhat san khat ka bakhat khandai hadu arpau Jesus Kristus ukran bai kan ni pat snap ban fi wong naba naka do nut kimi no ki jingmut baman ka ba penyap ka ba kelim ka ba yakai kan thai ka ba tu ka ba sakhilam ler ka ba kran ban dai kini ki ai ki ba pen tingit ken ya ubriu rai ban bam da ki ti klam that kam pen tingit ya ubriu fi we thu wang badai na do nu briu la manta bandan ka bor la bandan ka spa andrai udan ka jingko abrahan no fi wiat shibun ki kentai mo ka pendu ya ka jingsuk hayeng dong hayeng sam no fi ki kun ki klumar wala ki biang ka spa pau pam tang tang no fi pan lani ka balik jubor no fi dan ka spa andrai le jubor wong ni ka bak penyap le penyap gi briu mai ba kidan ka hakabor kidan ka sensyar khadar kidan ge ru andrai ki mon ra ka jing pha mon ra man ka jing penyap ya ka jing snam no fi ani ka baklim ro no fi adan tengah hieng andrai nambar ba kham khut ka do nut no fi kim khut ki jing perkhat dan ka jing ko abrai no fi ki sedang syoban klim apo ka jingmut yang perkhat nang tu kasal sa poile sa syabar fikalai kadai nak do nut jung beri nanong fi nak do nut nomor ba iklam recruit nanong fi aba sakhilam ler ba sakhilam ler nanong fi tang miathu syu ga jing sha tang namar ba tu beri udan ka bor spa ai syada eu ban ben hi badok nanong fi ka bakaran ben ba nong hini ki ai ngadong fi lada kambet ka do nut fi ka tin jong blai ong arang imbet ka do nut ngadong fi kini kin mi ngadong fi
kin mi kin negative ki men step ru khuslai chu thnum beriu chu bitar beriu chu kwa tangban yo daw kumno ban yamaya nia namar beleng adong fi ang ni nga kham bishare no ro ngai thu e ka no jong beriu no ndai mga karan siat ino ang fin rai kapan iba lada kam khut ka do no ngin long hum ni manong fi para banget sisi ngala long kum ni ngamdan ka jing sok no adan kini ki ai ki mga karan men syo rai na du bo Jesus Christ nong penem nong fi ulah penem ulah pen khut ya do no ngam ong banga janai kadon sisa ka jing per nong fi wat apa dan kijing kadon ka jing sok nong fi kadon ka jing keman ka bam laai ka bakas spa kam laai baka kam ka jam ka bangadan syo kam la ban ai nong fi hari habo new Jesus Christ nong penem ka sedang fi naka jing ya dai bu Jesus Christ kam sedang na kitu gile se fi dei was smart ba ban jing san pila bandai u nong ya lam ru ha ka yeng mani rai lada fi klam recap ya ka do not ngadong fi kini kindan kin sasuile politics sa jing san kanum dan sisa ka jing sok kam sim namar blek klam recap ya ka do not fi ti kumno ban recap ya ka do not para banget ban recap ya do not ni dan kam sisa ban encounter you Jesus Christ ni dan kam ban ya kandu ni dan kam ban nama syak tau Jesus Christ namar dau ni lama tau Jesus Christ ngin sayo ka jing pelat na kini ki balat ho tan ka ba peniap ka ba kelim ka ba ya kai kan thai ka ba tu ba sakilam ler ke jing ko abrai no ki jing ko arha pa niru wang Lukas nong ba khat san ula ong ru aki tu suma tu kiar na ka jing ko alalat baro namar ka jing im ubriu kam syong setia ha ka jing kedap arhai jong ki ai ki baudan pa tang briu la dan gaspa jakan san baka du no gaspa ka du ka business nong fi khuslai namar balai kamdan ka jing sok jong Jesus Christ ndrai ubriu badan yu Jesus Christ la da ka ja kam taru ula ban ka do ndrai ka men siem kan dan ka moral strength baka iga jing ko arha nong tang abun gibriu gi babun gaspa ndrai beli ya kinang ya kwa arha nang ile ki ai am ta ki pan ban ki bai marbalai bah ka do nut kambiang ka dap te pla i gidan gi ai ndrai ya ka do nut pakam slay ka do nut nong da ka jing i jong bleng nong da ka jing dan dekat jong jisu nong fi kalong thli kalong empty ki kwa aduk baka sultan pen shoy ki ban apun shoy syukur ulam ler ki nang tawan bantu pat ban penjat ban penyap sendan nong fi ladang imdan jing Jesus Christ na ladang imdan Jesus Christ ngindan ba akaliang jong sultan kadok no jing utap sedaki men sim bamman pi balik ka jam ne balik ki men step khuslai dan gibriu syuki khuslai ba nong fi namar balik la tap ski men sim bamman syubish ni briu syi hon nong dan ka jing mam yama kano gibriu ke dal aja namar balik kidan lang ski men sim bamman te kadau ban yada ngadong fi ngimla ban yada dal di para banget ngamat syangala ile ban yada ngamla andrai nadu bang ngamat yu Jesus Christ nong fi mamong bim dan kijing ile andrai ngamat yu Jesus Christ wa yu men sim khu nong fi du men sim khu yalam syaktin pada pedang gini kijing ki mangai kendu ngayat kijing mentar nong fi amdei bang amiat ma Quran ni finga Quran ka ka ba kaktin jong blai ka amri ka life experience tu andrai Jesus Christ la recap yang nga do not nong fi pedang kita kijing ka dan kijing sok blai ka ba palat liam ya kijing syampang nong fi mla ban dan manu balak ban ai kibri ukpa mla ban ai fi ka kemi kam la ban ai bahiang basam ka dai tang Jesus Christ nong ulak nam ai ya fi let's see anong fi dan itu ki barang niat mantang anong fi let's see ki dan ki bahiang basam fi ha ka long yeng long sam ne ha ki bahiang basam ha ba ulak ni ka lok impat mat yu Jesus Christ anong fi but fi dan ha ka jing anong fi let's see fila pedang yu Jesus Christ fila light load ngadong fi let's see naka pop jong jing ko abrai namar ngakran lang ni ngakran yang hi bam pat yo jing penem bat ki bal ayo jing penem ki bam pat yo jing penem ka dei fin kala ka bomot la no igini ki badan ka do not ki jaklia jong jo not bro kla sabar wa jule rai ka jing kala ka bomot sisa ka dei ka ba pip dak kla let yet yi brio jong bulai fila ban unburden ni ban plal gitu bikin penduai ngadong fi
Pin se i ka jing lat dot fin mat ka jing sok jong Jesus Christ. Rai ki dan pat ki belayo la amat ka jing pendem jong ngan ong fi namar ba ki bahayang hasam pisong ki bahayang hasam la ni ulak kalak jong fi ki di empat mat ka jing pendem bat kini ki pen satya ngan ong fi. Ki pen satya do ba kapan mong biang ka do no jong fi bat fi telat biang banduai fi do jing kerman ngan ong fi leng bagi bahayang leng ba ulak leng ba kalak fi do jing kerman wat banduai ban puli kat ya ka Bible ngan ong fi bat teng fi poi biang situ ki pop ki barem. Ani tu ifi usutan upen mong ni kadok no ifi wele ban penduk jing kerman leng baki beriu namar la kim pat kelak mot kidan ki men sim baman ifi kim so tu ya katan ri kim sim baman upen dan kam tu men sim baman ti kum no ban le ba finia dai kadok no namar wong kum ni pa wong to ri khap ya la kadok no da ka bas sumar i ka bas sumar kam dei bas sumar tang ki jing kwa prai ki jing kwa spa ki jing kwa lalat jing ri ban sumaru ban yada na kata uthit ke jing thang nakata kajing bitar nang fi nakajing pihun nakajing mong ka donut fi usutan ada umyo shu fi ngang fi nakikam aurea nakikam sangsi nakikam kita kijing kwa jong ka percaya persyang pat ban penmong ni ka donut jong fi leng ba jong no nang fi unuse ki agents ki bakat unuse ki agents lai ini kong ini ba la yat akajing i jong blai la duai la smart ban kirang step ban duai rei sultan komusing bakurhu unum syong thai anong fi wiat cherum chinang unle na inui jakaf lat lada fi fidan kamen sim ka bam yama nang tun trei anong fi un penmong ni le penmong si fidan ti ki ba ka bang akran lang bang ni ke video pimong palat kamen sim menta pa namar balai namar ulak jong fi penstam fi ulak ibahiyam basam kele ban fi kidan ki beri ki baile ban kwa dam ang fi kidan ki men sim baman ko jong ki operate ba ki le kumno ban yania fi ban yo ba ban wan ra fi tu ka jili ba fi yania ba ha fi yania no fi lot penlut ya kapor ka that ka met ka that ki jing mot perkhan ka that ka men sim ba tang pimla su ban duai ba deng tu ble tu setan utu no ka jing sok na fi para banget ya dai ka dok nut dah ka balik kum ni haba fila ngau tu pm kum kitu ki beriu ki badan bat pi wat ai lat bau setan un ring fi syaka argument lani ha tin kasi banyania kaliang ba fin ya dai ka ho fila si fidan ulak ba fimla ban lat fila syong lang ho ye ki beriu na bar ti fila ban yada dah ka ba kiar no naki ni habdan ka jing start rekum no syapang kitu ki ba syong ha ka yeng isam kimi pa ki ba fimla ban lat ki wat daw fi ba fila wan ka jing penim ki le lai project mar ki dan ki men sim baman ngadang fi fimla le fila duai ki fi kim dan ka jing kala la le kum num kum dan ka jing kala ka wisdom ne kata ka kentin jing start ka bang ai fi kiarno ne gini ki kiarno ne gini ki jing ya ka ba fin chu snap ngadang fi ka ba fin chu snap ki shu duai ublai bat pan ya ka jing yarap dong blai traji su banganum kran ye banganum kran ye ban su ngap no finama sisen ba fila ya ni alang itu gimen sim baman ki trai lang kin sawo dong ni fikin sai le ban rong cha do no fi pindu ka jing su pilek no ba fi duai no na ka bari duai na ka bajar jar dong fi wat let ya argu wat let ya ni alang namar mdai maki tu de men sim baman kwa ban pindu ka jing sok ka badan fi ba fil ama para bibu ini utit ke jing ketangan ong fi kan setrai fi le ya ketangan ong fi namar ong fi dan laijat kibriu masyid batai ba laijat kibriu gidan kibriu ki ba lada fidan bat ki gidan ki ba ai men sim fi tang ka jing dan rengkat jong ki ka physical presence fi snow shisha ya kata ka bor ba fi yo naki on nakila akran lai lai nganong para banget kin lakran ya utlit jong ki namar kidan ya utlit jong ka jing em nganong fi wat la fil ayap kamen sim ru fi so kumba pida kim si syabani kenduk gitu ki beri namar utlit jong ki pendan kam ngan ong fi ban pen em ki beri tin jong blai ka ong ka jingyap ka syong hau ka jingyap ka jingem ka syong utlit namar bagi dan yo men sim khut namar bagi dan ya yo Jesus Christ kindak keren ngan ong tang ka jingdan rengkat ong fi ka uplift fi ne ka amra nasib reh baki keren lelai pida yo ya ka jingem kidan ki beri ki ba arpat kibar kibri kibar kedai kibam pentut ikiwairu kibam ajing im ikiwai kilong kum tu jur mau bam lei ai ngan ong fi ini ki kiri skandang ngan fi
Dari kidan ki brio ki jat brio ki balai ki mau khat. Kini ki brio ki ba kidan ka toxic personality. Nanti kata ka jinglong jong ki ngadong fi ka ba de ki agent jong baman ngadong fi. Kini ki brio ngadong fi haba kidan ki brio ki yo ya kata ka energy ne kata ka bor da ka ba ki syong lang abat ki brio ki tan ya ka bor na ki. Da ka ba ki ania ki penlong ki ban lamwer ki penlong ki brio bandu jing suk pada haba ki brio ki keduk jing suk ki keman hang tu. Kiman kiyo mensim dan ki mensim baman kiyo mensim tu bat kini ki beri ki lak ban penlong yo tu beri badan kabor tu ban tano ya ka bor yang ku energy kidan kita ki jat beri on fi kumno ba finle ba finya dai ka do no ki ngong fi ba finlat ban long kita ki victim ne ba finlat ban chalong kita ki merau ki kadai ba lada fimla ban kiar na ki syia kiar no na ka jingyan ya fi sengap jar haba ki eng ai wat ban phai kitin shu walai ban perkhat shu ban pan bahang onong pinumla ban pan bahai ki dalai piduai ki na kabari endrai protect no hang ni fin sa ri ka jing sup onong fin sa sedang ban ri ka jing sup fin sa sedang ban la ban dan ya ka jing sup no blai onong fi hapan ki jing e kani kan ban ya dang onong fi finum ja ka jing mong finum tlat ban duai Dari fin lak ban ai. Kani kadang kam ka jing start manong. Kadang kan jing start mulai. Tina menta ka buram ka jing ro nganget kani ka video ka dei na menta jong no ki berang struggle manong fi. Berang dan kani ka jing ele. Tina ka benta ka buram jong mulai. You try. But share, like, but subscribe ini video. Aman.